ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip bakam benya kol ha kini ke number harum. Uno yalam jang nyotrep Youth Council wa roy ku parsen ram la takran ting ikinong mi khman ke jupin be man la kasan snam ki pat ba nong shoshnong jokanong po constituency kat ba kile matla ban pet ba ban shim khia ke jing kendu jing jang ki pat ba ha ka wede ba ke jing sniu jang ka surong ka pinyeso na do nong po ter chudu umden ba sunapur mentara khasan snam kinthi kini ke jing kentho jong nu noyalam ke choice ke long hadi mi khot ka seng ke le banye kendu but I mean se mi kong bindas im ha kan do trip ujiliu ara jar pusau ke belas dang ke jing sha thangan ha kamar ka office keterian but hading ka tu ke ni por pen kenrian no sha parking lot kemudian markhap ba ka office additional keterian ula pharu yau kerwo sha ka sarkar pa chi nong mi khman da ka ba ong bala biang ka tu ke jing thok ba ke jing shukor jong phi yau pai ba na ka por sha ka por da ka pin be ji pai ba nong shosh nong ba lui lui na mar ba wat tang ke pisaru om ba sim lamang satya ban shnai ka surang marmar hadim mangilayo ka tu ka kubor ka ba diwe ni gilong kumi no ka dong umdan na ka shnong maulong di balawan menta ka sngi ban shong sha tran nang ni ko mat to ka gate sekretariat oi wala kini kisgi ke beladap ngilayu na kaliang jong seng ya ka kubor ke belatumi na kaliang jong ni wei long kemi jong ka jai pendriu belakwa ban penpau ko beningkong ka jing dawa ka jong ka long ban penhano yo surok na po nongpo umden chapo surok sonapur ka jing dawa ka jong uma ka sorka na kaliang na ka por sa kapor ka jukren ikikentin man ong ba surok de butlum jong ka development la ne jong karoy ka par nakalong ha kani ka jala ka jongi la kalong ha kari ba ka parthei bro ko we ndek ba sosi along ba yaw new surok pat ba jangai kum ba sanpho khandai kilometer la dangam bakla na du nongpo adu hal lenti la ne ka surok ban ya so ko sonapur la shu ben menta da ki pho gisnam kai ka ba kalong kai ka ba sosi ru ban tep ba na kisan snam ki bansawan ki banwan ki nomi khmat ki jongi ki ai kular ki ai kren ni ki kentin ban penbi khamtam ya ki nong shong snong jong kadong kathan kanong po constituency pomdi tang nong po constituency re po kajla hi bro koi re kani khlemat kani kapor lamda dei ba ini kong imi shakmat banwan chakani shani shalong ban pelong yang kani program ban shatngan da ka jingthmu ban penbor ka sarkar ka dei ban snano yo new surok na mau di surok bodan kam hadu kata-kata deki pautli ki snong ki long dependent on new surok nilayo jingtep ba kibriu don ki ba shitom jor ha kitu gidong kithan ki snong kimnut shu ban ra lang ba kali ban penpoi la kalong sepo nong po la ne se shlong namar ka jing sniu pala jong ni surok la ha ban chukit suba ki ban penpoi se ki hostel ki bodon apo asam don ru ki khap ki ba kinong snong ki ha ban mat ya ki jingja ki basusi tang namar ka jing sniu jong ni surok lomba ki kali ki ba ki shong wat ban poi ka janjare ki ban poi wa ki jaka ajing sumat ti kata ka pulong ini kong banwan mata kasi ni jaka ba nakaliang jong seng marmar sentip ya ka jingwan jong kong hang ni po sekretariat ya hang ni po additional sekretariat ngilawan mi ka jingwan jong seng ningkong kalong ban aimen sim bi imdei ban sngo marway imdei ban sngo diaw ban sngo kemang kaseng HYC borok we kandon haringkat asenda jong pi kani ka jingyale ka jong pi hot ngindon ru haringkat kinu jingdon kam ki bai kong idon kam hakani ka jingyale ka jong but nakaliang jong kaseng ngikwa ru ban pha ka kubor ka basay sa sarkar sa kinong mi khmat ki jong la abiang katu ka jing thok ka jing syukur ka jong pi na kawai ka por sa kawai ka por dak ba penbiet ya kinong shong snong ki pat ba ki balui lui ki jong khatsan tli gisnam phila penbiet ba on snano yuni surok re hadu kani khlemat ni jing tip balamba ki kot kisla ki bapa batang ya ka sanction ro 4 ai na kapta bat snai klik surok ka jing kli ka long ba kai kita ka jing kular ka jong pi hiyo ayu da ka ba pi chuthok ya ki pat ba ke jongi ban ong ba pin sasna kat batang ka pisa ban sanction ni kani surok om shem lasna ni penram jor ya ki bakum kini kinong mi khman
ngi prem jur ya kabakum gani sorkar kabom snap ya kajing urjing nam jong pat ba kajing dawa ban yo ya kasurok kamde kajing dawa kabaklem shong nong rem jong ki pat ba nong shong nong kadi kajing dawa kabari ka hop ka jong ni namar ngi jit ya pi ban long ki nong mi khmat ki jong ni namar bangi nak benta ba pinwan ra ya karoi ka par bat ban yo ya karoi ka par kanu ka dong ka than ba ka jala ka jong ni usurok udai uta ubudlum bat ubodon kam tam hadu kata tingi ngi penrem jur ya ki nong mi khmat ki jong ni ki ba set kelut ki skor ki jongki ki ba matla ki khmat ki jongki bat ki ba set dam me ka sentur ki jongki ki bomla ban ang ya kini ki jing sisa tengi na kaliang jong kaseng so bandawa na ka sorkar ba kadiban snap ya kani ka jing dawa jong ini kong ka ba syong nong rem bat na kaliang jong kaseng in ya don ka bat i nang ni syakmat ru akni ka jingyale ka jong i kat ka jing don kam jong kaseng ti kata kari kubur ka bangi kwa ban pha sa ka sorkar lengba kani ka jingwan jong imta sngi ha kani ka chaka